jingpule na kasithi paningkong u Paulus pukhuj Shau Timotheus kalenong ka Henriu kadkhot ar hadu khat ar kito kimrau kibadan ki kenrat ki bashipara ha ka jingen kim dei bande mon bat ki nakata kadau ki dei ban pendep yala ki kamram khambha penban namar kito ki ban men toy na ka jingtrei jungki ki long ki riungen bat ki para bai kini ki long ki ba phidei ban hi kai bat ban yalam ladadan upahi kai da kumpui pan klem ban ya ki jing hi kai ba janai jong utrai jungi u Jesus Christ bat ya ka jing hi kai ka bayadei bat kaniam bashisha ulong uba sarong ubam tep ubaskun ban ya khlinia ban sadla na kini kawan ka jing pi hun kajing yapan, kajing that rong, kajing subas new shisin ong, kajing ya shot jong ki briu ki bakin riang jabing, ki ba ladu baro kajing smooth hu, ya kajing shisha, kine ki briu ki nyo, ya kanyam tangkum kakabu pan mentoy ya lade, da shisha kanyam kadan bun ki jing mentoy henry, tang ya kito ki bahun kat ba ki don. Ngim shem wanra hagane ka perthei lemne ngim don ya ka bor ban shim no lada ngi don ka bam ka di pad ka kup ka sem ngila don baro kat ba ngi don kam kito ki bakwa ban rius pa ki hap ha ka jing pen shoy bat ka jing riam ha ki jing prai babi ban bapen sniu ki batan ya ki briu sha ka jing jot bat ka jing yam kajing it spa kalong katen roy jong kajing sniu baro dan ki briu ki ba namar bakila lalot yaka kila ya sakma na kajing ngen bat kila sosan haban dalanot khom phi u briu jong u Blei to phet yam na kane baro henry to yele penban banyo ya ka hok ka sot ya kajing riu Blei ya ka jing ngen ya ka jing it ya ka jing yai ne bat ya ka men sim bachem nun to yele ya ka thma babha jong ka jing ngen to bat scam ya ka jing em bom chukon sha ka ba la khot ye phi men ba phila phla hok ya ka jing ngen hakmat bun ba kisaki ka ktien jong utrai kasam sapu khandai kadkhot san hadu khandai bat khat henriu hadu khat khandai balei ngadei banting ya kapor janjar lani ya kabuts new kinong pen butnam ki baker sodong yanga kine ki briu kishania tang hala kaspa ki kren kop yala kayo kakon a omdon briu ubala bansiu spa yarade ne bansiu dor yala ka jing em ha Blei ka dor jing em kalong ka barem bat kam byang ban yo em sa klem kon lem ne ban om poi khadu chanyam ra te wat bishni haba uno ukilarius pa haba nang kraw ka burom surom ka ying jong u anda uyam un om ra hangta kaburom jong u kan om sno rengkap yu la habadang im u khen yarade u basung la uyo jingero haba ule bha yarade un selen yakendu lang yala ki khpat men ki ban om yo issue ya ka jingshai ka gospel kat kum u Lucas bakhut kilenong ka bapra ka khot iwe hadu lai kato kat nepor hadin u Jisu ula let jing let lengba ginong ba bat kinong ren uda yalap ya ko khubor ba bha shaphang ka hima u Blei ki khat arngon kila let drink kat badu bat la don ru kato kat nengon ki ken thei ya ki ba ula pen kon na ki sun ban ki jing pang kamaria ya ka ba la khon Magdalena na ka ba la be nyongon kiksud kayona katnga u khusha u balalong urang ba ying jong u Herod ka Susana patbun ki way pat ki kenthei
ibala pendan kam yela ki kamai kaji ban yarab ya ujisu ban kisenran jungu. Ka gospel jong utrai.